Blei pi para bangai beja ba wan second ke jingia kai niam jangi ke basin studio ke bagi jai le chai le blei kor khu ka doi ke si bat mai ke jangi blei kor khu ka doi kam ke jam jangi ta tong sedang ya ke ne ke ji kai niam jangi da ka ba pulei ktien jo blei hade kata is pan buat ya ke ji kai niam jangi ha ka kerteu pa baru phon baru mense ba khoi amen. Apulai na gospel jo Matius lanang basau ibe hedu sao. Nang tau mense mulia lam ya Yesu cari kerja ba in pensoy ya dau ksoi. Dau la cha jing it sao phusngi ba sao phomit ula tngan te unong pensoy ula wan cho u ba ula ong. Lada me long u khon u Blei to hukum ya kidiki mau ba ken kalak pu. Yesu ra pai Ktien ta tho om tang dau kpu hi u breu u im rei ta ka Ktien ba ro ka ba me na kcentor u Blei ka gospel jong try ka ji ro ya me ko Chris Blei try kan rat ka Blei sibuan nam ta kan ka si ba thamai jong ka ta yo sinang kong jong ka ta yo pa ka banang kong bi le ha kan ka step ka de ka ji kai niam yangi jika Jepang di eke ba long mentoy yangi Blei try kan rat kar khui ki pat pasnap kar khui yang ngau bai kai ai kan jika niam jangi ka long mentoy but ai jing im yangi met ba man sem ni pa ni kine daw Chris u try jongi amen. Para bangai beja ngakwa ban ai jika niam kan ka step nakato gospel jong Matius ba Hilarius lanang basai e be hedu sao kisula cha jing it sao phulsi sao phomit u thangan ksoi ula pensoi u ong kala pekala kpui ke ki mau knang ba mendup yo bam uksoi dan tharai ba breu im tang dau kpu ndeu jisul jibabi u ong u breu im tang dau kpu ndeu im da Ktien baro Ktien jong Blei pa wan na sentor jong akwa banyak pusan bat pi bani kai ni mangan ka step halor kane ubriu im tang dau kpu ngai da Ktien baro ka ba me nak sentor jong Blei ka Jingbam ka de ka we ka badon kam tam ngi kibriu ila posan ni ka na bon ta yo man tan tangam kan su nga chu ong bakalong tan kam tam yo te si tom tang ban yo ka bam ban koi ban khia ban san ka met ka phat jongi ne chi sul ji ba buk so bre im tang do kpu dan ska we pa ka cha jing im ka ba ai jing im kai ka ta ka Ktien jong Blei u breu im om tang do kpu re da ka Ktien jong Blei ba ro ka ba me nak sentor jong ka de chi sha ba breu ngi ki breu na lor ka Jingbam dan dan skam sak ka we ka Jingbam ka ba kong san tam ba krap tam kai ka ta ka Ktien jong u Blei te balai mo ni da don kam sa ka Ktien u Blei ban in ma ka jing im jongi habang ken sa pang Ktien u Blei ka ba mo u Blei hi u Blei ba kren ta da u Blei ba kren hagat wa Ktien u bang snap bang yo sneo ta kram pep u Blei ai jing im yangi te mo u ba ai jing im palat ban ya ka jing ba bangi ba malakasi mo te de mo u ba ai jing im yangi ni pule ha kitab Samuel nong ar riu kitab benangkong nong ba an riu ong ka jing im de jing au Blei yang ni im ta namangi im ni ba te yo nang kong ka jing im nau Blei namangi yo nang kong ka jing im nau Blei te ka Ktien u Blei ka de balo ka we ni kita pa kong santam bo breu u de ban im ni pule ha ka gospel jong u Matius nong ban riu ar pusan Kisukan ong wat kos lai ka bam ka di. Wat kos lai ka bam da ingin di da ingin rim ter. Kos lai ka we ki kos lai. Ei kata ka jing im makan jaman sim. Ei ta jing makan jaman sim. Ka ji kai chu Ktien jong Blei ka jing thu chu yang ni ya Ktien u Blei. Ta de hang ne na ma kata ba u breu de ban im kham palat ban ka jing bam ka jing im ya Ktien u Blei. Ni pule ha gospel jong Yohanes no ban reu ar pnyeu chi su ong wat tre tang tak banta ka Jingbam basat tre kham tam ne ka we ka tre ka ban ne junam kai ka ta ka jing snap Ktien jong Blei ka jing im ne Ktien jong Blei ka ta ka de ban long ka taw yang ni ban ni de ban im na lo ka Jingbam ka de ban im kham kra chu chu
kampun Yesus nama Ktien jong Blei. Tapi nama kata kaba Yesus ong ubri im tang do kupu im ru da Ktien. Tengi im kam tam da Ktien jong Blei. Tu Yesus kan sai kata wat tre kam ba kerja do ba ne tang sipor. Kaba mur ke Jingbam de tre na kata ke Jingbam ka ba ne chi junam kai kata ke jing pediang ke jing ngap Ktien jong Blei ke jing im ya Ktien jong Blei. Ipuleh gospel jong Yohanes nang ben riu di polai Yesus ong ngalong ka jing im ngalong mun sim. Ka Ktien ka bangakran kamut. Ka Ktien ka bangakran api kalong ka jing im kalong mun sim. Tinama kata ka jing im ka Ktien jong Blei kalong ka jing im ba pura chi sa yang Hebreu. Jing im ba chi sa ba pura jong Hebreu. Kampalat banyak ka bam ka bani bam man la ka sing. Hakajuk gospel ipuleh kalau nang ban riu ni pepradu nyopeu. Abang Yesus kan sepang kati sepang kupu ke jing im. Ngalong kupu ke jing im. Jar ba yang ngaki yo jing im. Jar badi yang ngaki yo jing im. Te kai ngane. Kabamut ke jing ba me ka met ka snam Yesus. Kabamut ka de ka ai jing im. Je sampai Ktien ju ka ai jing im yang ni. Nama kata Ktien bukan kadok bu ayat ni kalau ngajik im kampalat banyak kabam kabangi bam man la kasni. Kupuleh gospel jong Yohanes kelenong kaba pra san puwe. Ki bekongo Ktien jenga ki yo jing im sap. Ki kongo Ktien jong Blei yo jing im palat banyak jing bam kan jado balong tang sipor. Dia kata kongo Ktien jong Blei sap Ktien jong Blei yo jing im chi junam jing im bahpura. Ipuleh gospel jong Matius nau benyau art persadu art benyau. Ong kepasrap Ktien jonga. Kilang kum gitu gibriu patay ka yeng halor mau siang. Barok ngete yeng. Ite ki yeng daw belat ki yeng skum do sit do ding de longkat balong kitre ite ki hak nong rim kapaskem. De Yesu ong pasrap Ktien jonga kilang kum gitu gibriu patay ki yeng halor mau siang. Habawan flap man air kimlan penjat. Neda briu utai ke yang halau siap halau kandel ke bacu ke bamdai ke bomdan ke nongrim ke baskem tawan slap wan ke akan rong ni tu yang pakai yang ke jot tena maka kan ni maka tak kan ni kaya ni ba ka Ktien Blei sisa ubriu de ban im ne Ktien Blei ude ban sandur ya ka jing im ju lang ba ka Ktien jong Blei ka ba uyo sneu ka ba pule ka ba pusan ka ba yalap aki prabriu. Ipuleh citi benangkong jong Petrus na benangkong arpulai. Ukan sepang jing long nong buat jeng ni. Di kalalong kenong buat Yesus nama ka Ktien bayalap yang idano redano. Nama ngi ini kata ka Ktien, nama ngi im kata ka Ktien, di kalalong kenong buat Yesus. Pet jeng krau ka Ktien Blei hak jing im jong ini kata. Dia jing ong jong Yesus uksut. Ubri im tang da ukpu im da Ktien kamtam. Da ka Ktien jong Blei. Ban ya ka kejeng ba bangi ba mal la kasni. Ipuleh citi ba ar jong Paulus bukut Syaw Timotius kelenong ba lai kan riu ong. Ya Ktien Blei la tho ta kejeng persat jong mensim bukut. Ka Ktien Blei ka Bible ka bangi don. La tho ya ka ta kejeng persat jong mensim Blei ba kita nang tho ka layo eksembo perkat ban tho. Ban le ayu. Ketua Ktien Blei kalong ban seneng ban kerau ban kentu ban penbit penbiang yo briu pensan penhe yo briu hak cik imen sim jung kenau penbit penbiang ulong briu bahok pi nama kata hak ya krau Ktien Blei ba kajing dan ya Ktien Blei ya kajing im jong briu na jing im jong ka briu kalong kajing don kam hadu kata-kata bakin yo jing im met bad mensim nama kata Ktien jong Blei kadai sya ka we ni ka we ba krau tam ka we ka lat ba krau tam bau briu nyo jing im om tang do kupu hoi ke jing ba bangi ba mal ka si ke a jing im ngi lai ka kam kor kam palan ka de Ktien jong Blei ipulek si thi se kinong Hebrew na ba sao khat a ka ong hangi ka Ktien Blei ka long kam nep bani ka wat a liang sakti kala bandung barok kala ban ot kala ban pom barok ar benta kadung ha kidon not akit bari jong Hebrew katip lot ike barok bat kalau Ktien mau, kalau Ktien kabadon bor, Ktien Blei kalau kabadon bor, kabam bangi bam, kabam kate yang ini ni sengat sipot Ktien Blei kate yang ini, cicing im, bakate yang ini balong bahalong miat, kadon kabor, bapukoi, bapukia. Ini mau gospel jong Matius nang bapra santar ter hadu pra. Tu orang baca sepak,
turang ba dan burom badan ya wel cekri bapang tiba Yesus dan kababa pengkoi Yesus wan peng sebab pengkoi dan cekri jengam Yesus angan sawan em Yesus wan chu ong ta Ktien cekri jengam sakoi bat Yesus ong lisha kom ta ula le sha tang nama ka jenget jung tu bril Ktien ba ta cekri ula koi ula khia kata ka de ka kabor Ktien bangi ki bril isang de ben in ka kambun ban ya ka Jingbam ka bangi bam ha ka jing imala ka se jongi kapdeng jong ka chia lap niam jongi kapdeng jong ka chia lap jongi man la ka su try ki pa Blei no de parabor ka Ktien Blei ka Ktien Blei ni malap ke bamlong ya lap Ktien jong Blei kapdeng jong chia lap ka de Ktien Blei menenga ong kala long nong bot nama ka Ktien Blei tuan ba lap yangi bat ha ba ki lap yangi ka ai jing im yangi ka palong ngi ban im ha ka jing im man la ka se jongi Katuan kabai kedulir jagadar barba batikan baar kabakar teng presbyterorum ordinis kenembar kabaar keneka kedulir kakan sepang kecing im bekam missionary jong kirang do tekakan kumne ko kakam penangkong jong do kakam jong orang banyalap Ktien Blei udah minister jong Ktien Blei iki kirang do kakam penangkong jeng ni kalong banlong ke minister kirang lap Ktien Blei kai kane kali kalian hangi pa kapedang jong kecing im Kristan kapedang jong jalan lam niam jong ni kapedang jong jalan niam jong ni le Ktien Blei pi haman kecing le niam jong ni le berbara Ktien Blei dan jing le niam kram Ktien Blei balai kali hikayah ni ka bang Allah ong men ni pa ide ban im kambun da Ktien Blei ban da kecing ba bangi ba man la kasi o Paulus sukran kejikran besar tenat hak citi jo sekinong Rom kenang basipel kat sa du kan yeu o kumno ke beriu kintip kumbro ke beriu kun yasngeu lam don bayalap kumno ken don ken ayalap lam da don bapa yaki hak ekane kane ka kan sai kdar yangi ya ka jing Kordor Ktien jong Blei hak jing iman la ka se jongi ya ka bangi de ban bam ya ka ko bangi bam ya ka ja yo jing im de ban bam kambun ya Ktien Blei hak jing iman la ka se ka jongi wenik prophet ju Malaki hak la nong ba ar nyeu tho komne wong kade kamram jong kilang do ba kin ya lap Ktien jong Blei kidik minister jong Blei kaju jong tho ka ba ar nyeu prau ong penrem ikitu ki bom pendep ya kana lap joki habala khot iki balong kene lap kai kene para bangai kane ki ka yangi ba Ktien Blei sha kade ka Jingbam ka bate ka bal ne ka Jingbam ka ba kham krau ban ya ka Jingbam ngi bam mal ka si ba de halo kane ka nong rim ba chi su ong ubri im tang da ka Jingbam im da Ktien ka ba yo sel ka ba puson ka ba ya lap ka ba pole tena kata ka de benong kai ka banga pa ban ong ka ni ka po nga pangkut ya ka ta kane hipule kitab Jeremiah lanong khasan khan riu Jeremiah wi thu pa Ktien jome try ka dai ka badan bor ka Ktien jome try ka ajik kemen ya nga habanga pule ka ajik kemen ka ajik im nga ngasel tenat tena kata nama pa Ktien Blei ka dai ka makam kor ba Ktien bangi ba ide mel sim Ktien Blei ta kata ka jumon angin simnya ka dipulai ka bakalong ka ba dan bor ka ba ai jing im yangi hak jing im malaka se ka jongi dipulai ka jing im ka Maria tesuti hadien bala khaib jisu hadien bala yo jisu ka po Christmas ri sai le kane hak gospel jong Lukas na ba ar khat khandai kamla seu thu ku kane jing khaib jisu san ma si kum da jing khai de ku ma khai ki we hak jing don ki kli pa gna ta khai utang ma ka bar kimrat wa Joseph kam so tho ikitu ke baro kala porsan kala rikendong ya Ktien Blei badai kata kabala ajing imyaka kaya ini ban sekri Blei hat try dom kalbari abang sur sanar pernah kadan hat try dom kalbari nama kala ri kala porsan ya Ktien Blei te para bangai nama kata ka Ktien Blei kadai melong kaden pelong ya pia ngaban porsan ban rikendong ya ka jing im jongi walangi le ya kata kurkom kasandur ya kajing im jongi kapelong ingi banya ini kajing nong bot jengi kapelong ingi ban le ba kumla kum tang sia long lung leng ka ba ma ba hakane kajuk kajongi kajuk bon kam kajuk wat ikini kitai tengi sia long lung leng ka Ktien sulong ko malong lem ki Ktien ba kren ki perlo
Jingbam ka Ktien Blei ka de balong kam Kordor kam ba bangi de ban chim ya ka ba kam kor ban ka Jingbam ka bangi de ban bam ni pule ha kitab Ezekiel ka nang balai we ter tadulai Blei ong Ezekiel bam Blei ka kot kli bam ya ka kama Blei ka to Ktien Blei pule ya ka pinyo ya ka bakalong ka babang pinyo ya ka kalau bante ya pi ha ka ching im jong pi ide ban long kita ke Ezekiel ka bau Blei ong ko pa yu Blei ko parlok sim kene Ktien Blei bam ya ka pusan ya ka dua halo jaka im ka kan sa pinsacem bakalong ka ba ai ching im ha ka ching im malaka se ka jong ni ka Ktien Blei ka de ge ha Ktien Blei ka de pan ngi ka charak ke pule ka sam che spa kar khandai ka nong ka khot iwe san nong tho sam ong ko try ka Ktien chme ka de ka charak inga ban lam nan ti nga ban kedeu nan ti nga ka e ka bang de ban le ka jing im ka le ban long i pi nga na makata ki basam mal ka por na ka we ka por ko ka por mal ka su try bang ya sa bagi mane man bagi pule Ktien Blei ka le ban long ka charak kum no ban im pitip ka charak ka jing sai abadan jing sai ni e ke abadan jing sai ni la ni e kan ti bang de nya ka Ktien Blei ka de balong ka sarak ba kedeu lon ti pi nga kum no ban im ka jing iman la ka se jing ban im ba im mian kun ban kia ni ke bam long ban hang ta kas balong breman berengi na mar ka Ktien Blei para bangai na makata ka nga bot pakut ngamat pakut na makata menta ka step Jesu hikai niam hikai tu ksu ong ko ksu me ba chai nga ba kala mau ba kala pu yu nu mau kan mau ba ubre im tang do pu im ba Ktien tengang ban ong i pi para bangai rangkat ka tre sistem jengi ya ka jak po bangi bam rangkat ka jing walar kum no ban long ke ber spa badon ba em thong ya tre sistem ru ya Ktien Blei kum no tre sistem ngen snap ya ka ngen posanya ka jing im jongi ke patre ka ma ka jing im jongi ngen lab ya ka ke we pat na ma ka kham khrau ka Ktien Blei ba mi man na ka po dak sen tu ru Blei ba kran ngi bala ban wan ha ka kom ba pher ka ban wan ki bril ka ban wan na jing tho ba khon ka ban wan na ki jing jia ka ban wan na ki jing na ki ni badon saw dong jing ka mariang re ta tu ngen chim ka ta ko kom ban nyau ko na ka kham palat ba ka jing im bam jongi ka jing bam ka ba man ka si ba pin se i ha ba khadu kan te yang ba ba khadu ke ba khadu ta kan te yang ba le jing im bam chukutแต่มันมาสันรานยังจริงๆบางทุกคนนั่นก็ไม่ปันไล่กับKtien Bleiนาดูว่าเกิดปกเกิดเวียงยี่ปีบางครั้งที่กายมันตักสเต็ปกันที่กายยี่ปียังหาบางงี้งิมอิมตั้งนักจักรพองี้อิมรู้นักKtien Bleiมันตาหังเลยบัดอาชายฮับกุดกับจิงอิมจังงี้ฮับกุดกับจิงอิมจังงี้งั้นองเบียงบางองมันเนี่ยหากกอสเปลจงมาYohanesน้องพระสันพเวองกิจูกิบกงโง่Ktienจังงะกินอยู่จิงอิมบอมจุกดซ้ำพี่ก็งวยKtien Bleiพี่สลับยากาพี่ปุเลยากาพี่ปุสันยากาพี่ริกันดองยากาพี่เยอะจึงอิมบอมจุกดpara bangai nama kata tu kan dua kan dengan step bangai nyau ko reka jing Kordor Ktien Blei ka bangai se man nakasni ajan man at pusau kanta iyo se Ktien Blei haki su try haki si poya wagi kisin jan ni balong kenong buat jung iyo se Ktien Blei ai ba ka jio se Ktien Blei ka jipule yaka ka kajing pusannya ka kajing im daka kajing ai ka hakiwe pa habang yala bikiwe kan ai jing im yangi para ka bakadongin ong ngayo jing im bom cukut namar ka Ktien Blei namar Blei ka Ktien Blei kamot Blei bakran nangi ang bak tu Ktien ka bang ong dua ka po problem ai ngini ka mensim to soba ipakut da ka baduwai ko Blei ko pa ko Blei sibon makran nangi Ktien Blei im jome nang baw khon jeme Yesus Kristus ya rap yangi Blei man ka po bagi sabi Ktien Blei man ka po bagi puson ya ka man ka po bagi pule ya ka man ka po bagi ai ka ki we pat ka pen kan mau yang ni ba Ktien Blei ka ba mot ba meu Blei melong ba Kordor tam ban ya ka bam ka bangi bam mal ka si oi ka bam ru ka de jing ai Blei re me ai ka tang si por ni tang si por ka ba dan sa ka per the chong ba sa kan ba Ktien Blei kan ne ban ngi junam kar khui ki ki pa Blei ba sa ba Ktien Blei ka por ai kan chim Ktien Blei ko ba la batai mentan ba kin nyau ko re ka kalau Kordor tam kam krau tam kalau ba krau tam
bani ka jingbam bangi ba malakasi e pani kine da ukris utrai jongi amen kabura mok pa baru kon bana mesin bukot kembara long ka bana kong jumata bara bo junam la junam amen utrai udon ringkat bat phi bakaji ka khu jom blei betan bo baru pa baru kon ba mesin bukot kan helo jom phi kan sa bara bo ringkat bat phi ku blei shibun ku blei ka khu ka do ya phi